Na Rympei U Hukum, nabynta paidbah Bri U Hynñiewtrep. Commissionerate of Food Safety Meghalaya kalau bertahap weng lut no mardor ya baroh ki jingdih balai kyrteng ki jingdih ORS lani pyndonkam ya ktien ORS hakan ukun hukum bersyukur na baroh ki dukan farmasi bagi klinik ki doktor hajalla haka jingpen paidbah bala penmi haka singit hoding ke Deputy Commissioner Food Safety kong DBS Hukum kalau penpa bagi nong de lang lani kita ki wholesaler bagi nong sam lani kita ki distributor kini pan pai biang yakum kini kimar ban pai pat yaki syaki nong shna bagi ai kyrteng thamai kabaya hap kat kum ki jingdih ka FSSAI baroh ki nong delang lani kita ki nong sam la betha bagi pan pai biang mardor yakini kimar naki dukan ba kide haki yo kuntup ki farmasi bagi klinik ban pat yaki syaki company basna bagi ai kyrteng thamai kat kum ki jingdih jong ka FSSAI kalau ong la betha iki bakin board eka standard operating procedure SOP bala penmi banla haka ban labdin pura shanu kimar ki poi kajing pentrekam bat jing khmi yakani kakam anhab ban le daki officer bala bu bat ki food safety officer habara kawai kejela kala benram kakong mukhim kala ong bakani kajing le kalong katkum kajing pentrekam yaka hukum ai jing pensyai jong ka FSSAI bapenmi haka santri jong risau hajar pusan kabaong bakum kini ki jingdih kide ki ai kyrteng thok bat dalam bakla namar kimshim lakot hakurukom shna jong oral rehydration salts ORS hapa food safety and standards regulations ke FSSAI ka pensyai ba ORS udai umar sumar jingpang baramla ban syudi bat penyat yokum ki jingdih kai kinu kimar ba pyndonkam ya ka ktien ORS haka sop thok kyrteng ban yadi paidbah kadai ka ai kyrteng thok bat dalam bakla bat dai ban weng no naki yo farmasi bagi klinik klem depan slam show ka commissionerate kapan ya ka jingya trelang bapura ban pentikna bagi nong thit nong pej ken yo jingya da naki jingsha ya lam bakla bat ki mar ki bambha